ngadang kam tangan ya kanam ladu kacing lekai ju kalian Mbappe bat kacing angnot ke bakrau ban rabiang ya ka FIFA World Cup hasua pan stang kacing alenti jong ka Fran ha ka FIFA World Cup mentau senam arajar punriu baru ki khmat jong ka prathei la phai show kapten baru klur bahetam jong ka kanhon katau kalian Mbappe haba kren batlat pathai khubor ula penpau kacing mot ke baskam da ka baong ba kacing kwa chung u pan rabiang ni ka World Cup kadang kamjur pan ni ka ba mensua u Mbappe ula ong ba kacing syarem ha ka final jong ka World Cup jong senam arajar arpuar persya ya ka Argentina kadang long kacing kan mau ka ba etam ya kacing im jong kacing lekai chung u warla ula pan i ka sap ka ba phla da ka ba thep lai kliki kol ha ka te ka final bat ula long uwei ne kinong lekai ba ponam tam ha ka prathei henrai ka jing syarem ha ka penalty shoot out kala penlong i u ba sokia ba ula batai ba ha ka te ka por ba umi namadan haden ka chia khun syamla perkhat saphang kirikon ni ka jing ro simen ka wei ka badon ha ka jing mot jong u kalong ba ka France kam syamala ban bat ka trophy ka ne ka jing sngo kala penlong i u pan kular halade ba unwan phai da ka bor ka ba khlain u Mbappe ula pan pauru ba menta kapor kam desu kapor ban perkhat tangi kacing thep gol u ong balada don kam banyarap ha kacing ada pan be hatu benta syaden ban IT lut di kapor met chung u na ka benta ka kanhon unle da ka mon sngopha ha kacing mot chung u kacing job chung ka kanhon ka kham kongsan ban ya kanu ka burom simen ula kan turu yaki paralok chung u bakini teli bakini lekai kum kawai ka kanhon ungej baka France kadon pon kirang lekai ki badon sam andai tang kacing teli bat kacing trelang kan laban penpoy ki saka thong ka bakrau kinong bisar bania ki ong bau Mbappe urung saka World Cup mentau senam arajar punriu u khamsan na kacing murjing perkhan bada kacing alam ya ka kanhon om desu tang nong mare u bastet na unong thep gol u bakan sai ndai ulak la longru unoi lam ubakit kli na ka banta ka kanhon jong kari ha ka wei pat kaliang kinong kersan jo ka France kila pen pau ka ching kermen ka bakrau kingej ba ka ching lam nanti jong u ha ki World Cup ki bladem ba ka ching syam ching e ha ka final jo snam arajar puar kin long ka ching hikai ka bakrau panyarap yu ha ka ni ka lumpung ka ching kran jong Mbappe klasa priang stat ha ki social media bat pun ki pai ba kila ai ching ro yu da kacing sorit pada kamesim jong kacing lekai jong u ki katto kane kinong kersan ki ong ba kane kacing mut ke paskam kala ban long kacing apher ke bakrau ha kacing khun jo ke France kat ba ka World Cup kadang ya chakmat baro ki khmat la phai show Mbappe ki pai ba ki ap khmilenti la un la na em ban pun urlong ya kacing kular jong u par panyalami ka France sya kanam ladu ke babiang handai ka wei ka basai kalong ba ula rong sya ka ne ka lumpung da ka mesim jong kacing suklan kacing ngej ka baskam bat kacing angnot ka bakrau ban pen kemen ila ka jong kari bat ila ki jong kino kersan